Kuble yepi ki parlong baro kamtame ki viewers ki baju sautanat ban page bat ban sngap ya ki employment news lang ba o Silva official design sin pan ngamla klem da ai kuble yepi baro kuble shibun ya ke jing pulut por bat ke jing sam jung phi ya ki khubor lai kam te sai sin pan ngan ong biang lada pidang thamai ha ka video bat ke channel ke jonga wanam klet ban ye share shaki parlok ki bajan e ki jongphi lani ki bahaying ki jongphi yo le se ki don ki bahaying ki parlo ki jongphi ki ba yahap kerdan ban apply ya ki khubor lai kam ki ba ngala pentip shphi lengba kane ka channel but kumjuru ban ya like but ban ya subscribe na ka banta ki latest information lani ki jing pentip ki banang wan hagani ka channel ki jonga kanang ba chisen ba phila de ban subscribe te hadin ba ngala de ban upload ya ki video ki batmai hak bai dei bat ki khobor lai kam thin sai yo be ban snap bat ban pe yo le se kaya hap kerdan bat phi lane yo le se phila ban apply ya kita ki post te hakne ke video pade ngan pentip yang epi hak bai dei ban ka khobor lai kam ka bai dei hapo ka Central Industrial Security Force lane CISF kata kabdei jong ki constable driver lane ki constable driver kam pump operator but kumjuru ki driver for fire service in CISF arajar arab sau te kani kadei ka notification ka ba la depan mang nadu arajar arab sau bat kitang pelai menta te ngan pulih hang ni na ka benta kini ki information lane ki advertisement. Online application are invited for eligible male Indian citizen for filling up the temporary post of constable driver and constable driver cum pump operator in Central Industrial Security Force kata kabdei jong ka pay level 3 but ka jingsiew hangne ngan pulih shwa namar kala tho shwa ka jingsiew in pay matric 21,700 to 69,100 kata arpo hajar nyospa hadu nrup kandai hajar shispa shibanai and admissible allowances to the central government employees from time to time henrei om tang kate ka salary ka bangyo henrei kwi pade ki jingyo ru lane ki jingsiu hak bai dei bat ka kam ngindang yo shishu katkum kabha jongka central government tina kabenta karkom thungkam ha ketika department lane ketika recruitment kidon shibun ba ki points kiba kala de ban batai lupa shengi ki applicants tinga karpat ye phi lada phi la nang ban pule ha tin english lane ban sungthu english subhaban pule ye kini ki features lane salient features regarding the recruitment ka bay day bat kite ki post baper tenganom pule jrong ya kite ki features te lada pi kwaru ngan sabatai pi hakui ka video bat I ya kita ki jingli lani comments chong pi haki comment box section tina ka benta ka online application kan sedang ban plino nadu ka laiterik u February arhajar arsan bat kan kut lani ka closing date na ka ban submit ya ki application kan dei hadu ka sauterik March lane banai balai rajar arsan ya padeng kini ki tarik lane shibanai kenti pio por ban apply na benta kite ki post jong ki constable driver hapo ka CISF te la karpat ya ki candidates khamtame ki kon samla ki ba napo ka state meghalaya subhaban shim ya kate kalan kabu apply no na benta bapinyo bantrei hakate ka department jong ka CISF tu mentang ini page na benta kini ki vacancies lani ki name of post but ki total vacancies category wise vacancy of constable driver and constable DCPO to 2024 aras anda name of the post ki kateng jong ko post ke constable driver direct at constable driver compom operator ki badai ki driver for fire service nak benta ki constable driver direct post namta ki unreserved lai spa sau schedule caste spa arpunriu schedule tribe menrup laitele OBC arspa arpupra EWS prapsau total praspa sau pesan
But nakabenta ki constable driver kam pom operator kita ki driver jong ki fire service nakabenta ki unreserved chis pa khanriu schedule caste southway schedule tribe arpo but OBC new punriu EWS arpo new but ka grand total nakabenta ki te ki pus ki bangala dep ban pensngau kata constable driver but constable driver kom pom operator kadon hadu khat ways pa arpusau tali ki pus ka grand total mo kata tena kamta jongki schedule tribes pade kadon hadu praplai tali ki pus ti sobha ban shimno ya kan kalat kabu nakabenta pynleh ban apply ya kite ki pus kepada jong ke pus driver Tehdin bepila tip ya ki kerteng jenggo post but i total number of post ngatrai pidon kamru bantip ya ka qualification lani ka ta ka class ka bapila man apply nak benta kite gi post tehang ne nak benta kate ka department joka CISF kapan ya ki candidates ki bala pandep ya ka matriculation lani ki bala adep ya ka class 10 But kumjuru ki educational certificate other than state board, central board should be accompanied with Government of India notification declaring that such qualification is equivalent to matriculation lane class 10. They always say pi pule de kiwi gijing pule hakbe ya de dur lane kabaya rangkat kerdan class 10 pila aruban submit ya kata ka certificate. But kumjuru nalor ki certificate ki bala pass ya ka class 10 la ne matriculation pidon kamru bandon ya ka driving license kata ka bangi khot ka valid driving license ka badai jong ka heavy motor vehicle or transport vehicle la da pidon ngatrai ki bun hi ki para samla ki bala don ya ka heavy license ka bangi jutip but kumjuru ki badon ya ka light motor vehicle but ka motorcycle with gear tikini pidon kamban don bej ha kapor pi apply ya kite ki post pi haban upload ya kini ki documents te kumba pi jutip ladangi tray ha ki kam pulit lane ki kam shipai ki kam security ru kumju ni don kam ya kata ka fiscal standard te kumba julong ya kiwi ki department kumgi police lane army te nagleng jong kani ka CISF ru kadon kam ya kani ka fiscal standard te nakbenta jongi ki ST hangne tongi ne pe nangmenta ki candidates ki ba sa hapo ka state Meghalaya ka height kan dei tang chispa andru pho na kabenta ki males but kadon ru ka jingtheu nangmenta ka chest lane ka shadem ka dei new pu centimeters but ka expand ka dei tang 05 ta nyop pra lu pra phulai phila ban expand ya ka shadem ka jongphi te sobha ban theu ya lade lada phila don chispa an rupho centimeters kumon phila la ban apply na ka banta kite ki post titangam to hi hakwe dei bat kane ka vacancy employment news kabadai jong ka CISF te kedang don shibun kijing batai kabadai bat kine ki vacancy jong ka department CISF te ngakwa lada phi kwa ban tip shishu ya kijing batai benia halor kite ki mat ki ba kate ka department ka pentip shangi ki applicants te soba ban bu ya kita ki comments ki jong phi Henry nakabenta ki general information ngala de ban batai lut ye phi te shule be jangum tu yole se phi kwa ban apply hi te yakataru subha ban bu ye ki comments ki jong phi ngan saya rap ye phi ban ikai kumno ban apply longba ka mobile phone te tangata hi sai sin pat lada bidang thmai ha ka video ba channel ke jonga wadnam klat ban share like but subscribe nakabenta ki new information lane ki jing pentip ki banangwan Te kublai shibun, sai sin pat, stay safe, God bless you.